te kuble be session po ka YouTube channel temanta ka ka video bar habai de bat ka civil engineering mo temanta ngin ya pen ya ka jinglot habai de bat ka jingshna yeng mo ngin sim khandiat ka nuksa ngin sim khandiat ka yeng ka bangala don lapa ngi po mobile jonga ka bangala de plan lapa ngin pe jik to ka yeng ba ka juga poru shwa ba ngin ya Shakmat longin ya kren shwa habe de bat ka building by law ka babu na preng jongi jong phiru ki ba comments long ba ong ba balei ba kile gumta bat gumta da ter te kabyang ba min shu pe de ka nuksa mo kum kani ka yeng ka ba ngaplan hangni te perlo kumba batai phi ga nuksa mo kumba nga ong hangni ya ka example tengala shim mi ka we ga plot area mo ka we ga jaka ka ba ka jingjrong ka desan phokot bat ka jingyar ka de saupho phot mo te ye ka ni ga jaka inchna no ik to ka yeng ka ba nga pan i phi ka yeng ka don kumno ka yeng ka don la arpo do arpo phot chubo mo ka ni ga de ka nuksa te ban nang kong e ba bun apreng jo phi ong phim nang ban khen ye ka square foot ma chubo kani ka jaka ka de ka balong kumni ba bit kumni ka de ka rectangle lani ka jaka ka balong square ka basop hangi shim ye ka we ka side bat ka we ka side ma hangni ka de san pho fit kani ka we pat ka de sao pho fit te la ding multiply hangni yo ka no 2000 square fit kalong ka basok te kumi gani ka yeng ka bangi mut bansinar mo ka jingjrong jon ka yeng ka de 22 fit ka jingyar mo ka de kana 20 fit hangni mo te la ding multiply gini ngiyo kana 440 square fit kamut kani ka jaka ka bangin chna yeng manta ka de 440 square fit te bun ki bakli ye ka building bylaws mo lani balei bangi hable japo district council lani KHADC balei ngi le japo KHADC ban submit ye ka plan ka jongi shwa bangin chna yeng ka daw ka long kumni kamin ka de gani bagi ong ka setback mo set backs kini ki setbacks am nang ni shubu ngachna yeng manta nang ni ka de ka surok nang ni ka de ka road mo tenga kwa ban a gate hangni ka main gate hangni ngala banong ka main gate hangni mo hangni ka main gate te naka main gate lane naka boundary wall jong ka jaka ka jong phi hadu hangni smut kani ka sieng ka banga sina hangni upayangan bo mo hangni upaya way hangni way bat hang new way te na upaya no bosdang jong paya jong ni hadu boundary wall ni hapalai de kumno shipho put kani ka de ka setback tena shadin ru shubu paya don we hangni no paya hagani ka jakal kumnom no haplai riu lane nyo put tena na side ru shumu no paya ne side kumnom no south put lane sun put nane ru south lai put lane south put na la banong mo nane na side te kini ki de ki setback mo ki ba ni haban palai habangi shna yeng khamtam la da de ka jaka kum hapo sor mo ki ba langat he po district council la nyo shnong kandong te babale ki le gumni ki le na banta ka jing bha jong ni ki nong shong shnong hi na banta ka jing bha jong ki tra yeng himon shubu phi hapo shilong bunsin ka yeng ki dan tang ba ka jaka sangi ka lipat kimdan nakata kada mo la dele gumni kamut kapan sok kani ba ich phoput namut ban ai no sa sarkar ne ban ai no shino kade ge jong phi hinre phimla ban stang te paya nang ni so kat chi phoput bhiap lai te hangni phila yo parking e mo ar lai likali e te ban pangkhoj ne bro saw dong rula soge phi so ka we sumut la don yeng nang ni dan segawe gi yeng nang ni lani na den da la ya kha than shibun ki jinge ki ba phinsham mo ba phishna yeng kala ban hap ka jbo ka jabanya pi le ge ru shibun ki jinge ki ba phi kando te phim kwa ba phinis niu paramar jan mo ta ka daw de ban plate space bed gum no saupot ni khnang ban kham ya jingai kham ya so suk so tanat hi ka ta ka shong yeng ru lai ga ya pat khmat pa yu mo ha ka ta ka rukom ta ka daw ba ka e ka sarkar kale ngam ta ka jing bha ka jong hi mod ba kashukni lani kashule don bor mo te la dang kenya phi yaka
สมมุติกันโนกิชาชมอนกบันตากันนี่คะยิงhapo district council ngani thui phi te lada ka yeng ka jong phi put kum hang ni ka de thang ka no south pa south po square feet kamot kadang hapo 8000 square feet mo yegni ka yeng ka bangin te lada ka hapo 8000 kamot de south ka 4 la banong 4 rupees per square feet mo te lada ka palat ya ka 8000 square feet pan kamot kan poi num no 6 rupees per square feet mo kata kerkom subuh kum gani gayeng ka bangimut bansina ka don kano saw pho mo saw pho kamut kadang ngat hapo 8000 mo tengi multiply do saw rupees ngin yo kan nong to saw country kan yo not kamut 6000 nyospa ndrupo tangka kadeka by permission po district council mo te menta ka ba phikwa bantep bun preng jong phikwa bantep ba shubu la de plan kat kani ga yeng architect shim kan no mo architect shim kan no ban pan itna de ga yeng ka jong phi to architect shim me dugum no naka arpho tangka hado san pho tangka per square feet mo shubu kum gani ga yeng ka don south pa south po la ban chimi pi ar po tangka ta kan no asun south para hajar praspa tangka mo la ban cha chipi te manta ngala banong pi ka dor jong ki architect mo ki ba plan ban tna de gi yeng jong pi ki la ban chim na ka ar po adu san po hapring jong kini kan no kin chim tip ta te namta engineer pa chubo taw engineer pan shubu pi don kam permission po district council ban plan ni yeng ka jong pi te pi don kam u engineer pi habwa du engineer bun sin upan plan ni yeng ka jong pi ban bu shubu ya ngala banong to engineer par la ban cha chi pi ne do ga shpho dun ka hado lai pho dun ka per square feet mo per square feet te u engineer par hang ni ula le lot na dong shedong ya kanika architectural drawing plus batka structural drawing namar ban submit po district council phable baro architectural drawing batka structural drawing teladu engineer punle phi gani uncha chi phi pho do lai pho shubu la danga sim khloj ar pho nga byang ma te south pa south pho square feet ke yeng teladu multiply do ar pho ngin yo kanna praja pras spa tangka mo kat kani ga yeng te rei kum ki architect pat ni la de ki le bun sien mo tang ban pan itna de ga yeng ga jong phi ki la ban le ki elevation e mo to 3D e rei ki engineer pat ki le phin kum ta ka permission hane ka architectural drawing bat ka structural drawing ka dor ka de kan ni te dan ru ki ba shubun la phishna yeng 8000 square feet ka yeng mo te la de multiply do phon ka ta ka mon kala poi kan na sao asna sao we lai sao komot kan ni kan poi ka dor ka na kamta ka 8000 square feet mo te don ru ki bashim lamsom shubul ka yeng ka de ka yeng sa mo ka yeng sa ngala banong ka residential building te kila ban cha chi phi gum ta is phaul ne ar phaul ne lai phaul hajar ki shim lamsom met kim khenya ka square feet te kane ka de habai de bat ka jing cha chong ki architect district council bat ki engineer ta ngin ya ka dor jong ka yeng mo te mane ngila shim ye ga we ga yeng shubu ngila shim ga we ga yeng ar pho la ar pho ar mo ngila shim south pho te la da ngishna na banta kan ka yeng ka jinglut kan poi kan no south pho square feet te ga yeng ka balong simple ngala banong ka yeng ka balong simple kabam dan kam ye mo ka ba sna simple bait ka dor ki shajishim tumuno na do khat sao spa hado khandrio spa per square
feet chi square feet ma te kum gani ga yeng la dingi shim nuksa south pa south pole square feet ka dan la ngi multiply shubu da u ai hang ni multiply shubu do khatsan spa ma te kan poi kan no ka dor hang ni la da ni multiply kum ni mo te kat gani ga yeng ka poi kan no hang ni driu adu nyo lang ngalama no ma te la da de ga yeng ka ba kham bha ban mo hala banong kila ban cha chpi dum nom no naga khan riu spa adu khathra spa mo tela ding shim khan nyu spa kan poi kan no hang ni shumut kan poi be nyu pon san adu thra la mo te ga yeng ka ba kham bha chu ka bala le be tip tom kila ban shim na do khat praspa hado 8000 ar spa le ding shim 8000 spa ga moy le gumna na do khandai 0.5 hado 10 lang phi ka shong ha ka ja yeng krishna ka yeng ka ba kumno da de ka yeng ka balong simple te kat kani ga yeng ka yoga non riu nyolak da de ba khamba nyu phralak de khamba chu ko mut khandai shphola kat kani ka area jong ga yeng kani ga area jong ga yeng alap ni phi ya ka plan mo hangni ngi yo bitanga 1 BHK ngalap nong kitchen bedroom ka hall ni kumba phi kumba phi I katu kitu gide ki ba ki engineer ki charge modern ru ki ba charge lam som mi phi ma shubu la da kadan ga area kumba 8000 spa square foot ai ki ong ai si kumta mo ai si 4000 ai bat kumta ter te lada na kren pat yekni ka permission ka ba na po district council kumut ki engineer ki la le luthi na dong shadong na kumta ka jongphi mo habi debat ka drawing habi debat ki structure ai ka ba nakaliang ka jongphi dan kam tangka ai gini tangka pata jong tu jaka dan epic bat ka passport size ka jongphi kumutang kita hi ki jing dan kam mo hi katuga de tangka nuksa ka barit ka banga pani phi te henry ka meni hangni video banga batai ko ka setback ka chongani ka building bylaws ba pnya district council mo kana ma pin su tho na ma ngai ki bon po comments ka de ka banta ka jing pha ka jing lian ka jong ni hi ki nong shong ki ba shong hiang mo te tangka ta hi ko video ru ni sibon handa pidan ki jing li phila ban kling in se le bhabe pada koi ka video tangka ta hi ko ni sibon skendo koi ka video